Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Khynra Youth Council HYC Dangar Balat Border Circle hapo ka jingelam President uba Sier ba Secretary ba AS Shillong ha ka arp santre Jylla arja arpenrio kala penlong ye ka Sier Lapalang operation ban Khynra bat pet ngor ki trading license work permit bat labor license jang ki bar Jylla ki batre bat khai pateng ha ki thain khapot ha ka ni ka jing Khynra ka sengkala le jurap hayo Balat Dangar hat bat ha ki wei pat ki jaka ha ka thain Dangar Balat ban pet ikinong khai ban nong tre bar Jylla kila pendap ni em ya ka jing pen thamai ki kot kisla badan kam kat kum ki kindon an kat kum ki jing thu jong ka seng ha ka jing jurap baro ka wei la lap ba dan wat tang ka wei ru ka dukan ni ka jaka tre ka pendap ban pen thamai ki trading license work permit ni labor license jong ki namar kini ka jing lap ka pin sngok khia ka seng kala pha e ka khu bol ka bashai shi ki pat ba ka dong ka than bat kum ju sha ka ri ba ka jat ben riu lem sha ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba ka seng kala dap ai por lupa ye kini ki nong khai ba nong trai bar Jylla ban pin dap ye ka jing pen thamai ki license ba ki permit jong ki ka seng kala bo ru ye ka por ka ba shi Bnai bikin pen dap ye kini ka kam ba ka maham ba la kim la ban pen dap ye ki jinan kam kat kum ka an hapo ka ni ka por ka seng kan sa shim le ki sien jam ki ba kam ting bersha iga bapin Kenya ki kindon la Khynra trading license ki work permit ki labor license sya po yeu Balat bat ha Shillong Dangar kaliang kaseng isem ba kim padon ka trading license ba renew leng ba unus nem ar hajar ar pondreu ar penyau bat na kaliang jong kaseng ngilabu por si Bnai bakin pendap bakin penyo no ya trading license ki labor license ki work permit bat lada kim laban pendap po si Bnai ka seng ka sim da ka wei pat ka senjam ka bating hawi dai bat si benta hawi dai na kaliang ka san jong ki receive kalong ba na ka wei ka dukan sa wei pat ka per ka san ngintip na ka ka daw na po district council kalong ka per ka dur na kalian dengiru ning saleh geden po district council dia dai bat ki receive na maka jinya per kisan ba kila ai ha ki dukan dikhar leha border area Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya